ka por, na ka liang jong ka Jingïaseng Samla KJP Synod Sepngi, don hangne mynta Good News TV, ïa kaba ngi nang katto katne ki jingïakren ryngkat bad kine ki paralok jong ngi. Te na ka liang jong ka Synod Samla ngi pdiang sngewbha ïa phi, ngi ai khublei ïa phi ha ka kyrteng jong U Trai bad Nongpynim jong ngi Jisu Khrist. Ïa kane ka sngi ngi don hangne i Doctor Amina bad i Bah Freddy, kiba wan ha kane ka por ban ïakren halor kawei ka phang kaba donkam bha, kata ka long ha ka phareng ki ong ka parenting, lane ha ka Khasi ka jingïadei jong ki kmie ki kpa bad ki khun. Te kane ka por nga kwah ban sdang shuwa na i Bah Freddy mo. Kum uwei na ki samla, ong kaei ki jingeh kaba phi la pynjur shem ha ka jingim jong phi mo kum samla? Khublei shibun, Pastor. Nyngkong eh, ka jingeh kaba ngi khun samla ngi shem ka long ba, teng long ngi ka kum ka juk ban mynta mo, long ki kmie ki kpa long bad ki khun kim don shuh kata ka jingïadei mo, ba jan eh, mo, ba kim, lehse ki long kim don por shuh ba don ki khun ki kti. Te ka pynlong ba kaei kaei kaba ki khun ki kwah ban ong ei ei lane kwah ban share ei ei, long kim ïoh te. Bad teng teng ruh, hooid, teng teng ki share ruh, lane ki kum mo, teng teng ki share ki ba ki ïohi sha surok, ki kmie ki kpa, ha jaka ba kin pyni ki long ki ma ki kin hiar noh te. Te kim nud shuh ban interact bad ki, ban jan bad ki. Te kaei ba ki leh, kaei ba ki leh ka long ba ha jaka ba kin ïathuh ei ei ki ne ba kin sngew jan bad ki, ki sngew jan noh bad ki paralok kiba na shabar. Te ynda ki la sngew jan bad ki paralok kiba na shabar, ki share lut kita ki feelings ki, ki mo ki don hapoh ïa kita ki jingkynduh jong ka jingim jong ki kum ki khynnah samla. Te nangta pat na surok mo, kaba ong na. Nangta na surok kaei ba ki paralok ki hikai pat ka long ba men jah kita ki jingkhuslai ki, ba men dang leh da kane, lane dih da kane ka kiad, lane mad da kane drugs kan ai ka jingtngen ïa me. Teng teng ki ong ba men mad ïa kawei ka bneng ba men ïoh, men mad ïa kine men sngew kumba men don ha bneng. Men duh lut kita jingkhuslai jingeh. Lehse ki duh, lehse noh tang kum ki, kum ha ka jingpule. Ngi kham weak noh ha ka jingpule. Te ha jaka ba ngin ïathuh ki kmie ki kpa ngim nud. Ma ngi te ngi ïoh shah mai. Balei shah ong man, balei men ju khat. Te ha jaka ba ngin ïathuh ïa ki kmie ki kpa, ngi ïathuh ïa ki paralok, ïa ong men khuslai, dih duni men stad. Men ïoh kata ka jingstad, men lah ban concentrate ïa ka kot. Kita ki long ba ki samla ki mad, you know. Long ha jaka ba kin ïoh ban long jan ba kin share ïa ki kmie ki kpa kim nud shuh, long ki share bad ki barabor. Ba ka pynlong ïa ki samla kin mad ïa kita ki jingeh ba kin la poi ki ba kin ngop sha kita ki jingsniew. Bad kan la ngop sha ki jingsniew bad ka pynlong ba, ma, kumba ngi ngi mad, ma, nga ruh dei uwei ma kita ki addict, recovering addict. Ba ha kito ki por kumba ngi ong ma ngi wad ïa ka jingsuk. Ma, tang ba ngi, ïa ka jingsuk kaba ngi wad, ngi leit sha ka pyrthei. Sha ka pyrthei pat ka ai ka jingsngewbha ong ïa kata ka jingsuk. Kata ka jingsngewbha kaba ngi ïoh ka dei tang shipor. Kaba ka pynlong ïa ngi ba ngin ngop ha kata ka jingdih bad ka pynlong ïa ngi ba ngin sohkyrdot ha ka jingim. Te ynda la ngi sohkyrdot pat, kaei kaba ngi leh ka long ba ngi la pyrshang ban lait noh na ki, ngi ju jop ummat. Ha la ka miet, ha la miet bad sngi ngi ong ba ngi kwah ban ïeh noh ïa ki. Ngi ngim lah da ka bor lade. Namar ba ngi ha kata ka por ngi dih nyngkong ngi ong ba ngin dih enjoyment. Ma, hynrei ynda la ïa ki por ki sngi ki la teh ïa ngi. Ynda ki la teh pat ngim lah shuh ban lait na ka. Namar ba hooid ka mynsiem ka thrang eh ba ngin ïeh noh ïa ki. Hynrei kata ka jingtlot na ka met, ka jingdawa jong ka met kam lah te. Kam lah ban shah te ei. Long ngi kwah ban im pyngngad kum im kiwei, ngi thrang ha ban im pyngngad kum im kiwei, tangba ngim lah. Namar kata ka met ka dawa. Ka daw ngi dih teng teng kiwei ki ong ba ngi leh khnang, tangba ym dei. Ha ka por ngi la shah theh ym dei shuh ngi leh khnang, ngi la ïa ksai ïa ka jingim. Te ngi dih, ym ban buaid tang ngi dih noh ban pyngngad. Da ngim dih ngi long kulmar ki jingmut jingpyrkhat ka jong ngi. Te ngi dei kawei mo, ka ong parenting ne, ki jing, mar kum ki kmie ki kpa. Ka jingkitkhlieh ka jong ngi mo, ba long ban pynheh ki khun, ba kin long kiba stad, kin long kiba sian. Te kin long kiba koit kiba khiah, ha ka physical ka jong ki ruh kein. Te ha por ba dang rit suk bha. Dei. Long ka suk bha namar ba ki ngeit ka ong leh kata leh bam ïa katai. Te barabor ong ka Freddy mynta te la poi khamtam kato jingkhreh samla kein. Barabor ka shu don kata ka jingdkut noh kata ka jingïadei ki ong ne, ki mei ki pa long. Ka la ïeh ïa ki ba kin long paralok, lane parashong, paralok sha kata long shong beit. Leh beit kane kata kein. Dei ban ong. Shong ki kmie ki kpa. Hooid, peit kum ngi ïoh ki kmie ki kpa kiba tip ïa u briew, tip ïa u Blei mo. Te ki long shisha kum kita ki kmie ki kpa ba kynsai. Because ki long paralok bad ngi, hynrei ka don ta ka mind jong ki ruh te. Ba ki kmie ki kpa ha kane ka juk, kim don shuh ïa kata ka jingkynmaw phi ka jinglong paralok bad ki khun, ha kajuh ka por, ban don ta ka mind ba ki khun ki tieng kein. Because ka don ka jingman, da don than ka jinglong paralok ruh ki ïuh roi noh ki khun ïa ki kmie ki kpa. Te ki kmie ki kpa mynta ka juk ki dei ban sngewthuh, ki dei ban long kiba long paralok bad ki khun, ba kin tip kiei te ki jingeh jong ki, ki jingsngewsih, ki jingkwah, ki jingthrang jong ki. Hynrei ha kajuh ka por kin pyni ba ki dei ki kmie ki kpa, ba ki khun ki dei pyni ka burom ïa ki, ba kin sngewthuh, ba kin shim ïa ka ktien ki kmie ki kpa ki ong kum ka dei gospel truth mo. Te ha ka por jong ngi, ngi long tipsngi ngi ki khun, kam dei ba ngi try, ym dei namar jong ngi ruh, ka dei ba ka pyrthei tu ka por dang duna ki jingpynshoi. Kam pat don ka TV, kam pat don kine ki mobile, kine ki mo, kine ki internet, ki WhatsApp. Te ngi shaniah ba i mei i pa ki ïalam ïa ngi ba leit jingïaseng ngi, and ki jingeh jong ki U Trai. Te ka wan hiar sha ngi mo. Hynrei ha kane ka juk mynta, ki kmie ki kpa ki la sort of surrender ïa ki rights ban long kmie kpa, ban long kmie kpa kumba ong phi, ba ha ka jingbun kam jong ki. Ki pyrkhat ba ha ka jingbun kam jong ngi to ngi pyni ki khun ïa ka jingeh da kaba ai kaei ba ki kwah. Te khamtam ka jingai khamtam dei da ka dei ka pisa. Bad na ka pisa ki ïoh ban thied kane, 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 kane. Te ha kata ka jingïoh kaba ki kwah, ki duh noh ïa kata ka jingeh ïa ki kmie ki kpa, ki pyrkhat ba ki dei kum ki bank, ki kmie ki kpa shu pan, ïoh la pan. Te ka don kawei ka por, ha kawei ka sien, kin sa pan, kim ïoh, ha kata ka por kin rebel ngi. Te ki kmie ki kpa, ki dei ban long savvy ruh ïa kine ki social media mynta. Ba ki khun jong ki mynta, naduh ïa pdeng rep lai i, naduh ïa khyllung, ïa la tip ban pynïaid ïa ka, ïa ban pynleh ïa ka mobile mo. Te mynta don kaei ba long most prominent ha kine ki WhatsApp, social media, ka dei ka Facebook, ka dei ka Instagram, ka dei ka Twitter, ka dei ka social chats mo, ka dei ka TikTok mo, ki don ki ong ki khynnah samla mynta. Te at least, wei na ki kmie ki kpa ki dei ban tip, ba kin sngewthuh ban monitor, ban peit ïa ki khun ki leh kumno, ki leh aïu mo. Ba, nga ong ïa phi, Freddy, ha ka por jong ngi, ngi thoh ki diaries mo. Te ngi thoh diaries, ngi kwah ba ngi thoh kiba long innocent. Kumno ngi leh hapoh skul ne, ngi leh aïu ngi kynduh, kumno ngi kren ïa i mei i pa, kiei ngi sngewtynnat. Tangba kata ruh ngi pynlong, pastor, ngi pynlong secret bha ïa kata, ngim ju kwah ba ki briew kin i ïa ki diaries jong ngi. Hynrei mynta u bymman la pynshoi lyngba ka social media, kata kaba long secret mynshuwa ka long in the public domain. Kine ki samla ki kwah ban tip ka pyrthei baroh kaei ba ki leh, kaei ba ki bam, kaei ba ki, haei ki shong, haei ki sah, haei ki riam aïu, ki kren aïu. Mo, te lada kim ïoh ïa ki likes ha kitu ki Instagram jong ki, ha ki Facebook, ki sngewsih. Ha ka por jong ngi, ngim kwah ki briew ba kin tip kaei ba ngi thoh, kaei ba ngi leh, mo. Hynrei mynta pat de ki kwah ba ki briew baroh kin tip. Te na ka jingtip jong, na ka jingleh jong ki, ki encourage ïa kiwei ruh ba kin ïa long kum hajuh kein. Te nga ong ïa phi, Pastor, nga long student counsellor hapoh university ruh, kane ka department jong ngi, bad kiwei khynnah kiwei na ki departments ruh, bad nga la ïoh shock ba ki pyni ki khynnah ha ka Instagram, ki khun kynthei, kiba, na ki ïing ki sem kiba bha, ki kmie ki kpa kiba bha, kiba burom, don burom. Hynrei ki shim ïa ki dur jong ki, ki buh ha ka Instagram ban peit ruh la i lehraiñ. Te ki kmie ki kpa kim tip. Te nga long ko, kumno ba ki pyrkhat ba ki khun jong ki ki tipsngi than, ba kim check ïa ki paralok jong ki, ba kim long paralok, ki kmie ki kpa ki dei ban long paralok, ki paralok jong ki khun jong ki. Nangtu phi sngewthuh ki bha ne kim. Bad shisien ba ki lap ba kim long, kim dei ban ong, wat ïa long paralok shuh to. Hynrei da ka Blei u ai ka jingstad ïa ki ba kin sngewthuh ban leh jai jai. Te ka mut ban ong, ta ka jingïoh kem jong nga, ka long ba. Kawei ka long ba, i long paralok te ma dei long role model. Role model. Long nuksa. Oh, long ka mind, the authority, they should have the authority. Te kaba ar ka long ba, ha kine ki mynstep ba ka jinglong paralok than ne, im lah shuh ban set ïa ki boundaries. Oh. Mo? Oh. Ne, ïong ne. Oh. Long ta ki kmie ki kpa long no, long super permissive kan. Ne, bad ka mon. Ne, mynshuwa te long, da long private ne, da long personal, ki ba ka mynta baroh is in the open domain kan. Te ïa Freddy, Pastor, ïa ong ba ita ki, ba kim ïoh kata ka guidance na ïing, te ki leit sha ki paralok. Te ki paralok kim tip te. Te the blind leading the blind, te ki ïathuh bakla, ki hikai bakla, te mynshuwa ha ka por jong ngi don parental pressure, mynta dei peer pressure. Ba ki kwah ban ïa compete bad ki paralok. Te don kita ki khynnah nga tip kine, ba ki ithuh ki doctors ïa nga. Khynnah college, na nongkyndong, kiba na nongkyndong. Te ki na poi hangne ki i khynnah kita ki style, ki ïa im ta ka jingim ba pahuh hapoh college, ki kwah ban long kum kita. Te hawei ka sien, ki khot kita ki group ïa ki. Te ki long paralok. Phusikap ba kin tip pat de ki la poi sha ki jinglong awria ki. Phi, ta ka jingkwah brai te ban long kum kita kiwei ki, kim hot, ki kmie ki kpa kim sngewthuh ban pynshngaiñ, ban pynsngewthuh ïa ki. Ma most important ka dei ba ki kmie ki kpa mynta ki la lose, kim pynshong nia shuh ha ka ktien U Blei te. Lada ki shong, ki buh ïa ki jingduwai jong ki, ki khun, kam dei long tang ha private ki, ki khun, ki dei ha khmat jong ki ban ïa shong lang, ban ïa duwai lang, ban ai, ban pynsngewthuh ba ka pyrthei ka dei ba don ka jingeh shibun. Hynrei ki na wan sha ka kjat jong U Trai, ma u hi ban ïalam, ma u hi ban ai ta ka jingstad. Okay. Te ka ktien U Blei, ki ong ka ktien U Blei mo, Salm 119, dkhot ba 11 mo. Ki ong ba nga la ri khop ïa ki ktien jong me ba ngan, khnang ba ngan leh pop ïa me mo. Te shisien ba ki khun nga la ïohi, majority ki cases, shisien ba ki khun ki heh ki san ha ka ktien U Blei kein. Ki lah ban shu hap khyndiat, ki lah ban leh bakla khyndiat, hynrei kin ym phai syndon te, kin ym shah pyngop ha kane ka jing bymman kein. Kita ka kiad bad ka drugs mynta kein. Te khyndiat mo, i ong i Doctor Mina kein mynta, ne phi ong kata ka jing, kmie ki kpa kim lah ban ïa ki khun ne. Te dei ba ong mynta kum samla kein, kaei ba phi lah, ki lah ban lait te long kata ka jingkwah ban bud ïa kiwei. Mo, ka rukom riam, ka rukom kren, ne. Kita ki, mo, jingim pahuh. Jingim pahuh. Kawei, ka dei long ma, kumba ngi kren mynta ma, kumba i Doctor i ong ba ngi dei ban don ka ïing kaba ngi ïa seng lang U Trai. Kaba, kum ka ktien ka jong U Blei hi ma, na Deuteronomy, lynnong ba 6 dkhot ba 5, ter ter ka ong ba, men ïeit U Trai U Blei jong me da ka mynsiem baroh, da ka dohnud baroh, bad da ka bor baroh, bad ha ka dkhot ba 7 ong men hikai ïa ki. Okay. Men hikai ïa ki. Da ki ktien, haba me ïaid ha ki lynti, haba me shong ha la ki ïing, haba phi ïaid ha ki lynti, haba phi thiah ruh, bad haba phi khie ruh. Ka mut ba kata kaba ka pyni shai ba lada ngi tip ïa ka ktien U Blei, long ngin lait na ki kiei. Namar u Soitan hi u ring pah ïa ngi da kine ki kiei. Namar ban pynlong, ban trap ïa ngi ki khun jong, ki khun Khristan, no, kita ba shi, ki khun Khristan jong U Trai, ki khun jong U Khrist. Ma, um nym lah te da kumwei kumwei. Sngewthuh, namar ba, ban ïoh ban ring pah ngi, mar ngi kum ki briew ngi brai da kaba ngi ïohi. Kumba ka im ka ïohi u soh. Ma ka ïohi shuwa ka sa leh pop. Te ngi ïohi. Ngi ïohi shuwa. Te ngi la ïohi kita ki ngi itynnad. Ngi don kata ka pleasure. Te ngi don pleasure, te ngi sdang ban pynbud kein. Te ban lait na kita ki kum ka ïing, eh. Ma, kumba ong i Doctor mynne, nga shu ïahap bha, ba i ong ba ngi dei ban don ka ïing kaba ngi ïa seng lang. Ngi ïa seng lang ym kaba ngi shu, ma te ngi ïa seng tang ban shu, tang haba don daw, lehse tang haba lap u bakla ngi khot ïa u wan ne, shong ne lei ma me. Lei shong ne. Balei me leh kumta, balei me leh kumta. Dei tang ha katu ka por, dei man la ki khyllipmat ha man la ki khyllipmat jong ka jingim. Kumba ka ktien U Blei ka ong hikai ïa ki. Ma, te ngin ïa kumba ta shuwa ba ngin, lehse ma kum ka ïing, ha shuwa ba ngin leit noh sha jingthiah. Ma, nga shu ai nuksa ma kata. Haba ngin leit, shuwa ba ngin leit noh sha jingthiah, ngi ïa seng lang. Kumno ka sngi jong nga lei mynta sngi. Kumno ka sngi jong phi mynta sngi, kong. Ne hap ne mynta ter ter. Te kum nga ngeit U Blei ba stad ïa u buh ki kmie ki kpa, um dei ba shu buh, te um dei ba jia ryngkat, not by accident. Dei don ka plan. Bad kumba ong mynne don ka professional. U Blei u la ai lypa ka professional ban long kmie. Nangta dei balei ban long kmie. U la thaw ïa phi ban long kmie. Te um ai kata ka jingstad ma. Ha ngi kumba ong mynne ngi dei ban long, ngi dei ban long paralok. Ha kata ka rukom kein. Ngi dei long paralok. Ym ba ngin shah ban control pat ki khun, ne ngin ïoh advantage ïa ngi ma. Ne ba ngin ïoh kano kano ka lad ban ïoh ban ïurep halor jong ngi. Halor jong ki kmie ki kpa no. Hynrei ngin ïa jan ha bad ki da kata kaba ngi sheptieng ïa u burom ïa U Blei shuwa ma ngi ki kmie ki kpa nyngkong. Te ngin sa nang ban, lada ngin nang ban tieng sheptieng kum ki kmie ki kpa ngin nang ban sheptieng ïa u burom ïa U Blei. Nangta U Blei un ïalam ïa ngi. Un ai kata ka professional kumno phin nang ban lead ïa ki khun. Te ynda phi la nang ïa kita kiei, te ngi ha kato ka por hi phin ïoh ban share. Ma ki kin lait ban share shatai. Ka riam ka beit ne, kano kano long phi ïoh ban pyni. Peit leh kumta. Ma, dei ban nang ban Mo ban riam ban beit, kum kita ki khun jong U Trai, kumta ter ter. Long kita ki. Shu ne kti mo pastor, ba ong ïa Freddy. Te ka dei sha kine ka ha kane, ki bun ki daw mo. Ïa ka jingeh, ka jingbakla jong ki khynnah samla. Hynrei phin ong kumno dei ki mei ki kpa mo. Yes. Ki mei ki kpa. Te wat ka ktien U Blei ka long hapoh Ephesus ruh ki ong ba ïa ki kpa. Ki ong ïa ki mei, namar ka mut ïa ki kpa, ki ong phi ruh ki kpa. Mo, wat pynbitar ïa ki khun. Wat pynbitar ïa ki khun, bad hynrei bsa ïa ki ha ka jinghikai bad ha ka jingsheptieng ïa U Trai mo. Te bun ki kpa, ki kmie ki kham long jai, ki dang, ki kham sngewthuh mo, ym dei offense ïa phi pastor, ki long ba. Hynrei ka dei ka nurturing spirit jong ki kynthei hi, ki kmie hi. Ba ki lum ki khun ki ong to ngi sngewthuh mo. Hynrei u kpa shu ong, balei me leh kumta mo, kumta kumta shoh sympat. Te ban ïa ka ban kylla ba mut ban ïa u long rebellious noh te, u long dombring noh, u long, te u dombring, u phai sha ki paralok ki ong ba i pa im sngewthuh mo, i pa im sngewthuh ïa ngi. Te hynrei donkam ha kane ka la, ha kane kum kine ki khap, kum kine ki khep ne, donkam ka kmie ki ba kan pyntem ïa kata ka jingdom jong u khun, ban sngewthuh kein. Tang ma nga ïaroh, bun ki kpa hi, nga ïaroh ki kpa, bun ki kpa hi, ki don hi ta ka jing, ki nang ban dei lang bad ki khun. Tang majority pat de u rangbah hi um sngewthuh ïa ki, ïa kane ka mindset jong ki khun te, ka dei ka kmie. Te ka responsibility hi ka dei ha ki kmie ki kpa kein, ha ki kmie, ha ki kmie. To khyndiat ma, to shu kmie ki ma. Kumba phi ong ta ki kmie ma. Hama ka ktien Blei katu ba phi ong Ephesus ma. Ka lynnong kaba 5, ka dkhot kaba 4 ma kla. Ba ong ba phi ruh ki kpa, ma, ba phi ruh ki kpa, to wat pynbitar ïa la ki khun. Te to bsa pjah ïa ki da ki jinghikai bad ka ktien ka jong ma ha U Trai. Te ka ong tu ka ong ba, ha kawei pat ka nang ki proverb ka ong ba, spare the rod, spoil the child, spoil the child. Ma kum kpa ngi dei ban pyni ma kata ki. Te hynrei u ong with care. Ma ngi dei ban don kata ka jingïeit. Jingïeit. Bad hangto haneng ruh phin i, shuwa jong tu ka dkhot kaba 4 proverb. Ma tu ka lynnong ba 5, ha kaba nyngkong ong phi ki khun kohnguh ki mei ki kpa, ter ter ter. Bad ki ong phi ki khun to kohnguh ki mei ki kpa ha U Trai. Ïa ki mei ki kpa ha U Trai, mut ki mei ki kpa ki dei ban don ha U Trai. Khlem without God te phin ym lah leh ei, namar ba ha ka gospel jong Ïoannis ka ong ma, ba khlem ma nga phim lah leh ei. Jisu u ong ïa kane, ba khlem ma nga phim lah leh ei. Ka mut ngi donkam ban don. Te khyndiat mo, ka mut ngi, ki long kmie mo. Ka mut ba long kmie. Ka long incomplete lada phim don ïa U Trai. Phi lah ban shu batai. Phi lah ban don all the parenting skill, phi lah ban tip baroh khoit. Hynrei khlem Jisu, hynrei khlem ka ktien jong U Blei long. Ngin nang fail te. Phi lah ban. Ba, em shisha. Ba don U Trai ka don ka jingai ei te, because wat ban ïeit U Trai ruh, ym don ka jingai ei jong u ngim ïeit ïa u. Mo, te katno khamtam ban pyni, ban don ïa ka parenting skill te. Ba ki khun, ki don la ka jong ka jong ki characteristics. La ka jong ka jong personality, phim lah ban ai kajuh ka jinghikai, kajuh ka jingsneng ïa itu, ïa itu, ïa itu. La ka jong ka jong. Te lada ym don ka jingai ei na U Trai, lada ngim phai sha u, ngim mynstep mynmiet ngim phai, ngim pan ïa ka jingstad na u, ngin ym lah. Bad lada ngi ïeit ïa u, ka jingïeit jong u ka ïaid lyngba jong ngi ha ki khun. Ki khun ki sngewthuh te ïa kata ka jingïeit. Bad teng teng kin dom kin mo, initially ki dom, hynrei kan ktah te suki suki ba i mei i ïeit ïa ngi, i mai kumne, i leh kumne, i ïeit ïa ngi kein. Te khamtam eh kin ong ba balei i mei long kumne, ba she knows the Lord kein, ba i tip ïa U Trai kein. Te nangtu hi i la long ba evangelize ïa ki khun. Bad shisien ba ki khun ki tip ïa U Trai kein, baroh ka biang lut te. Baroh ka biang lut. Ki lah ban kulmar khyndiat khyndiat, hynrei kin wan beit sha U Trai, kin ym hap haduh katta ban bym lah shuh ban ïa kein. Te ka most important ka dei ba ong ba ïa Freddy, ïa Pastor Matan, ka dei ba ki kmie ki kpa ki dei ban tip ïa U Trai. I mean, phim lah ban solve ïa ki jingeh baroh lada ki kmie ki kpa kim ïaid ha U Trai. Te i jingai kaba bha tam i lah ban ai ïa ki khun kum kmie. Personally ne kum ki. Ym long. Tai. Personally nga lah ban ong ba u khun, ba u ïoh ïa ka jingtrei jong u for the first time, u ai ka dur ïa nga, ba don ka dur nga lah ma nga ïa i ba dang rit. Te u ong ïa, "Thank you, you're the best mother in the world. Yeah, thank you for your love, for the laughter you give, for the happiness you've given to me, especially for the gift of Jesus Christ." Te nga kmen, nga lung mynsiem ïa kata, because da ai kaei kaei baroh pyrthei kam long ei ei lada ym ai U Trai Jisu. Te lada u khun u tip U Trai kein, te kata kein ka long the best gift, because nangtu pat ka shu follow kein. Shisien phi tip ïa U Trai phi dei ta shiphew. U Blei u la ïalap lynti kiei ban kiar bad kiei ban. Kumba ka ktien ka ong ba, tang ka ktien, kumba ka ong ba, wad shuwa phi hima U Blei. Bad ïa kiei baroh, da la u ong baroh, ban sa ai lang, da ai lang ai tam ïa phi te. Amen. Kata ka dei kawei. Te hangta ka la ngi la tip shuwa U Trai, ngi la ban wad shuwa ïa u. Te nga ainguh ba i mei jong nga, ngan share ma khyndiat. Nga ïoh i mei ba duwai te. Lada i mei im duwai ngam long te kumne mynta. Nga ruh ngan jin la duh ei la ka jong jingim. Hynrei i mei im man thait ha ka jingduwai jong i te. Kumba ka ktien ka ong ma, ha ka 2 Thessaloni lynnong ba 3 dkhot 13. Ko para bangeit, wat man thait haba phi leh ïa kaba bha. Te nga ngeit ba i mei ha ka por ruh, hapdeng ka jingïaid lynti jong nga, hapdeng ka jingsuk kyrdoh jong ka jingim ka jong nga, hapdeng ka jingsetlah ka jong nga, ka jinglong rebel ka jong nga, hynrei im shu man thait. Hooid, im kren shuh ïa nga. Hynrei nga ngeit, nga ïohi, ym dei ba nga ngeit ruh, nga ngeit bad nga ïohi ruh ba ha ki kamra, ma ki pulit na, ba i jaw ummat i duwai. Hynrei ngi pat, ngi la ïoh, ngi kyntait te kato ba ki kai. Ma, long ki pyni. Te hynrei wat lang ma kumba U Blei ha ka ktien ka jong u ma, 15 Ïoannis dkhot ba 16, phi phim shym la jied ïa nga, hynrei nga la jied ïa phi. U jied balei? Namar ba i mei i duwai. U shah shkor ïa ka jingduwai jong i mei. Te u pynim ïa nga. Ba nga long kumne nga share kata ka jingaiei ba U Blei u ai, nga sngewkmen ïa kata ba nga ïoh i mei ba duwai kan. Lada i mei im duwai shisha long nga ruh ngan jin la duh ne lehnoh ïa ka jingim. To ba nga baroh ba thait ba thiah ka jingkit. Oh, I'll give you rest. Oh, I'll give you rest. Ki problems ba ngi teng ba mynne ngi phai sha ki paralok, ngi phai sha ki jingdie, ngi phai. Hynrei kaba nyngkong ngi phai sha U Trai, ngi shu wan ha nga te, te ka jingkit ba kumno ngi kit. Te ka dei ba ong i Bah Feli mynne mo ka long ba kawei ba ngi lah ban shem mynta ha kine ki sngi mynta long ki kmie ki kpa ne ki long impatient te. Kim ïaishah, kim ïaishah. Ne. Hynrei kaei kaba ngi ong ne ka long ba kawei na ki bor kaba rieh mo, ka dei ka jingduwai ban pynlong ïa ki kmie ki kpa ba kin ïaishah. Namar ba ki khun dang rit lehse biang la kam biang, ki la ithar ne ki jingbakla jong ki. Hynrei ka dei shi bynta jong ka jingim mo ba ngin bakla, ngin hap, ngin khlieh biang ke. Te kumba ong ine mo lada i mei jong Freddy i la duh jingkyrmen noh, duwai shuh, te kumba ine ym long ba long mynta lehse ka jingsuk jong kiwei kam don. Hynrei ka jingïaishah jong i, jingduwai jong i mo. Bad ka jingïam, jingïam, ka jingïam jong ki. Mar ngi te kum ki khun, ynda ngi la ïaid ka pyrthei ma. Mynmiet ngim poi ïing shuh te. Te phi mut ki kmie ki khun mynsiem ki kat ngi kyndit ki shu sngew. Haduh na wan sub tension mo. Tension, sub buh mynta ki sngew. Na ki briew, jai kumta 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 shisha shisha. Ïoh dei khun nga ne. Ïoh dei khun nga ne. Te kumta hynrei mei nga ainguh ba im, ma, ka dei ka jingduwai jong ngi. Bad nga ngeit dei duwai nga trai kumba ngan ong noh. Ngam ïoh ban shong lang bad phi kumne ba ngan ïoh share kane ka jingaiei ka jong U Trai ma. Kata ba nga sngew dei ban share, you know. Te ba U Blei u ïalam. Ma ka jingim ka jong nga, da ba i mei im man thait, ba ong mane. Wat man thait. Te i mei im shym la man thait, nang sa long kumne, te nga ngeit ba, mo, kiwei ruh ki, kumba ngan ong noh, mo, ba kin ym man thait te, la ki khun jong ki ruh ki mad ha kum kine kiei kiei. Ba kin ym man thait te ha kaba buh ki jingduwai bad ban wad ki jingïarap. Ma, ba phi duwai ruh U Blei u plie lad te, kumba i mei duwai u plie ki lad lynti ban ïoh. U phah dano dano, U Blei u man direct ma, kumba ngi ong, u man direct, u pynïohsngew da ka sur, u phah dano dano. Te nga ruh nga ïoh shem, ngim kumba ngi kynduh i jong Bah Shem. Ma, kumba ngi kynduh i jong Bah Shem, i ba pyni lynti, pyni lad ïa ngi ba ngin long hangne mynta. Te ka dei ka pyrkhat, ka dei ka plan ka jong U Blei, te ka dei tang ka jingduwai te. Sngap U Blei jingduwai. Ba ka bor jingduwai kam dei ha ngi, ka dei ha utei uba ïoh ïa ka jingduwai jong ngi. Hooid. Ma u ong ma, ba phi wad ïa nga te pynshem ïa nga, ba phi wad ïa nga da ka baroh te. Kata ka kawei, phi wad ïa nga te pynshem, ba phi wad. Kata nga shem ha ka la jong ka jingim baroh nga shuwa ngan ïoh ban long kumne ruh. Blei u ong, ma nga la pynim ïa me, me leh aïu ïa nga. Bad nga sngewthuh ba hangta pleng, ma nga la ïaid beit. Hooid, nga la ïaid beit ïa ka jingim khlem jingdih, hynrei khlem U Trai. Ngi khlem te. Hynrei ynda ngi khlem U Trai u ong, nga la pynim ïa me, me leh aïu ïa nga. Te hangta ka sa pynlong ïa ngi ngin wad ïa U Trai. Ynda ngi la wad te ngi, ma u ong ngan pyntait noh. Te Pastor, nga shu pyrkhat kumne, balei ki long khynnah kumne ruh dei, ym dei tang ki kmie ki kpa ruh, ka dei ha ki skul pynpaw. Ki balang jong ngi ki bun ki skul pynpaw mo. Te ainguh ïa U Blei ki la hikai ka ktien U Trai, ktien U Blei. Mynta la ïalam ïa ki, hynrei nga pyrkhat ba ka kan kham bha lada ha ki skul pynpaw kin relate ka Bible bad ka jingjia jong ka pyrthei te. bad ki drugs, bad ki jingkiad. Ym dei shu tang thong shaphang Moses, shaphang Joseph. Ym don connection, u khynnah u shu sngap kumto, u leit noh. Don u khynnah u ïathuh ïa nga, u ong, ni nga naduh ba wan ha klas jong phi, nga sngewthuh ïa ka jingjia, ïa ka relation jong ka ktien U Blei bad ka pyrthei, nga nang ban deal bad ka pyrthei, because nga sngewthuh ïa ka ktien U Blei. Hynrei mynshuwa u ong shu tip tang ki Joseph, tang ki, you know, Moses, u ong ka shu long story kein. Te kumba ki skul pynpaw ki don kata ka responsibility te, ki balang ki dei ban, I don't know, ka syllabus, tang ba ki dei ban youth centric te. Ba kine ki samla ki dei ki lawei jong ka balang, lawei jong ka ri, no, jong ka imlang sahlang. Te ngi hap bat noh ïa ki mynta, ngim dei pynlong skul pynpaw ban shu long, ba shu leit Sunday, shu long mandatory, ba shu leit kumto, kam don kata ka jingktah pat ïa ki kein. Phi sngew kumno, Freddy? Te ka dei kata. Long every, long kaei ba jia now and then kan, long ngi dei ban ïathuh ïa kita ki, long ban pyni, ban kait. Kumba nga ong mynne ma ngi kren ïa ki media, ma media dei kiwei kiba pyni, long kiba ïalam bakla ïa ki khynnah samla ma. Teng teng shu ïathuh ma kane kumba ka riam ka beit. Ka riam ka beit te shu buh ha ka film ki pyni ma, teng teng kiba thong ma kita kiba hap ki pynlait patleng. Te hangto ha film long ka kiei ba ka jia, ma, sha Ri Bilat ma, na ka ktien Khasi ma ïa. Ba ki da ïoh kem kum kito ki pynphong ba kin ym lah ban fight na jin ma. Te hangto film ba ki act tang 5 minit, ba ki shane ba ki na riam snan junom te. Hangto ka film ki act tang 5 minit, lane ki ai rong shñiuh tang 5 minit. Ngi shane ngi lah pynbud. Long ngi lah pynbud lynter ïa ka jingim jong ngi, copy. Te teng teng ki media ruh ki dei ban long ki ïalam bakla te ïa ka jingim jong ki. Ka dei parental guidance ka, no, kita. Kaei kaba ngi leh kam dei kaba shisha, kam dei ka reality. Te kaei ka long, ki mei ki pa kita ruh ngi lah ban pyni ka. Ta ka, network ka pastor ruh long. Kumba u Jisu u ong ma, I'm the way, the truth and the life. Kata te long ngi dei ban tip ïa kata ki nongrim. Ka nongrim jong ka jingim kaba u Jisu u ong nga long ka lynti, ka jingim, ka jingshisha. Lada ki kmie ki kpa ki tip ïa kata ka nongrim, nga tharai ka ïing ka sem kan long kaba kyntiew ka lama gospel jong U Trai. To, net mo, kawei na ki kum mo, kaba ngi pynkut tak mo kita long, nga shu early ba wi mo, ne ka long kawei ka long ba te burom ïa ki mei ki pa. Dei, pynïam slem ha kane ka ri. Ha kano rukom ka don ka promise, ka jingkular. Ka don ka jingkular. Ha kum samla mo, kaei tharai ngi lah ban pynburom. Pynburom. Hooid ngim lah ban siew kylliang ïa kata ki, mo, ki baroh kiba ki kmie ki kpa ki leh bha. Ki mo, nga tip ba naduh dang kha ki kmie ki kpa ki ju guide ïa ngi. Mo, teng teng hooid ngam ong ba ki kmie ki kpa ki bakla. Hynrei ha ka jingbym tip ka jong ki U Trai ka pynlong ïa ki ban bakla. Okay. Mo, te ynda ki la mad kita i bad ngi pat kum ki khun mo, ba ngin pynburom ki kmie ki kpa dei ki lynti ïaid ki jong ngi te. Okay. Ha ki lynti ïaid ki jong ngi. Mo, mynshuwa haba ngi im ha ka pyrthei ngi ïaid kumto ngi shah. Mo, wat i mei jong ngi mo, kumno, wat ban ïaid shane shata im slan shuh namar ba shah kren. Ma ki jingleh ki jong nga, ma haba phi leh ma phi, kim ju ong te utu kyrteng utu, ki ong u khun jong kata kata kata. Ka kyrteng ka mih jong ki kmie, kim ju mih kyrteng jong khun. Te namar kata ban pynburom, ban pynjah ki, long ma ngi ki khun pat te. Ha ka lynti ïaid ki jong ngi. Da ba ngi ïaid ha kaba tieng burom ïa U Trai te. Ha kaba tieng burom ïa U Trai. Ba ngin, kaba nyngkong ngin im, ngin kren, ba ngi ong ngi ïaid, ngi ha ki ktien thylliej ruh te. Namar U Trai Jisu ma ha Proverb lynnong 3 dkhot 5 u ong, to ngeit ha U Trai da ka dohnud baroh, wat shaniah la jong shymphang ha ki lynti baroh. Ha ki lynti baroh to phla ïa u, te un sa pynbeit ma u ïa ki lynti ïaid ka jong ngi. Te ngim dei ma ngi ba ngin leh stad te. Ngim dei ma ngi ba ngin leh stad, hynrei ngi dei ban tip ïa U Trai. Te U Trai u la ïalam ïa ka jingim jong ngi, hangta ngin nang ban pynburom ïa ki kmie ki kpa. Kata ka dei. Ngi nang shu ïa mo pynkut da kata ki. Namar haba ong kmie ki kpa, don ki ïing mo, burom ki don kpa bad kmie. Ki sngew, oh, burom kmie ki kpa ka dei kaba biang. Don ki ïing ba don kmie ki kpa ki. Long kaei ka jing, ka suggestion, ïa ne kaei ka jingmut ne kan. Ka kaei ha kane ka por nga sngewthuh ba donkam actually shuwa ba kin, khynnah samla kin kiew sha ka kyrdan long kmie long kpa, dei ban don ka counselling. Marriage, ki pastors, ki tymmen basan ki dei ban don ka counselling. Ba kin sngewthuh ba ka jinglong ban shongkurim kam dei tang hapdeng arngut, hadien habud kin sa ïoh ki khun, kin sa seng ka family. Te ki dei ban tip kein kumno ban ïalam ïa kata ka family mo. Te the foundation hi jong ka family dei U Trai kein. Christ is the head of the house. Ki dei ban sngewthuh ïa kata ba ki long arngut hynrei kin phai beit sha u, ma u hi ban ïalam lynti mo. Te ki ong ki bun ki briew to ki kren ki ong ba ki khynnah samla ki ïaid bakla because of broken homes mo. Hynrei nga i bunsien hi lada ka kynthei ba shong kaba marwei lane u shynrang ba shong marwei, father ne ka kmie kaba shong marwei, lada ki tip ïa U Trai, ki khun jong ki ki ïaid beit pynban. Ki tip ïa U Trai ki khun ba ki im ka jingim kaba pynai burom ïa U Trai. Hynrei ha ki ïing, ki don ki ïing pat wat ki kmie ki kpa ki don lang. Hynrei ba kim tip ïa U Trai, te bapli ki bha, mo, ym dei ba ki sniew, ki bha. Tangba kim phai sha u ban wad ïa kata ka wisdom, mo, ka wisdom ba na u hi, because ban deal bad kine donkam ka wisdom na U Trai hi. Te kaba most important ka dei ba ki kmie ki kpa hi, shisien ki khynnah samla lane mano mano ba shong kurim kiba kiew sha kynran ki kmie ki kpa, ki dei ban tip ïa U Trai, ki ban phai sha u, ban ma u hi ban ai. Te ïa ki khun ki kti pat ki ban ïeh ka jingïeh. Ki dei ban pyni ïa ka authority jong ki, kane ban leh kane, kam dei ban leh kane. Ki dei ban pynsngewthuh ïa ki ba ki dei ki members jong ka ïing, ba ki dei ban ïatreilang. Ym dei tang ban shu bam, ban shu dih, ban shu leit skul, ban shu leit college, ban shu leit trei. Katba ki dang shong ha ïing, ki dei ban ïa contribute lang ha ïing. Donkam ban pynshait tiar hangto, donkam ban peit lum ka lum lang, ba kin don ta ka sense of ownership ïa ka ïing. Mo, ïa ka ïing, ka family, ïa ka ïing jingmei pa mo. Te bad ha kata ka jingïeh, bad mynstep janmiet, mynstep ym lah janmiet hi, tang shu dep bam ja hi, ïa shong hi mynta ïa plie jingmut kumto, kylli ba leh aïu, phi leh aïu ne baroh shisien. And then pynkut ha ka jingïasyllok da ka ktien U Blei bad ka jingduwai. Te nga tharai kumta, but most important ka dei ba ki kmie ki kpa kim dei ban bun kam than. Nga sngewthuh ki kmie ki kpa mynta ki la bun kam than, wat ki nongsharai jong ka balang, ki nongsharai bapli ki hap leit sha committee, ki hap leit rung sha ki ïing jong ki para bangeit. Nga sngewthuh ïa ki ba teng teng kim don por shuh ïa ki khun ki. Hynrei ki dei ban sngewthuh ba ki khun jong ki ki dei ki most precious gift ba U Blei u ai ïa ki. Te ki dei ban at least one day, shisien ha ka taïew, ki dei ban ïa shong, ki dei ban ïa lamkai ïa ki khun, ïa ka lok ïa ki khun, ban ïa don kata ka connection te. Te don ka connection shi ka wanrah ïa ka jingbha, ka wanrah ïa ka jingtylli. Ki khun kim ïaid sakma, ki khun kim sngewthuh, kim pyrkhat nga long marwei, i mei i pa im ïeit ïa nga, i mei im sngewthuh ïa nga, i pa im sngewthuh ïa nga. Mo? Te ka dei ban tip ïa U Trai, ka dei ban spend time bad ka family. Shisien shi taïew ki nongsharai balang nga sngewthuh ka jingeh jong ki. Shisien shi taïew dei ban ai por ïa ki, bad ka balang ka dei ban ïeh ka jingeh. But side by side bad ka jingeh don ka authority ki. Ba ki khun kin ïeit, hynrei ha kajuh ka por ki burom ki. Ki don ka jingtieng ka burom ki. Te kren nga poi sha ba kut, ka ngi dang shibun ngi ban kren kein. Te nga poi sha ba kut ka te na ka liang jong ngi ki jingïaseng samla KJP Synod Sepngi, ai khublei Freddy, Doctor Amina. Na ka bynta ki jingkren jong phi, bun ka wan naduh noh hi, ki jingkren ki jingshem jong phi. Te ngi ba kane ka program ka long ka jingkyrkhu ïa baroh kiba sngap kiba peit. Bad ngi skhem kiba ïoh shibun ki jingmyntoi. Ngim kren shuh kita, hynrei nga tharai ïa sngap bha mynne. Kawei ka long quality time mo, ka por kaba kordor ngi donkam ngi bad khamtam eh ngin phai sha U Trai ki baroh. Lada long ki khun ne ki kpa, haba ngi don U Trai ngi don ka bor, ngi don ka bor kaba ri. Ba ngin lah ban long ki kaba skhem. Shibun, khublei shibun, Pastor.